ngadap da ke jing kmen ngani ke por ke bamenta se hi sien pat ya ke bangan yo ban ya kren bat pi leng ba ke ni ke tien ke ba khoi ke ba em ke jong blai ngai khublai ya fi dan hangni ne fi dan shabar jong ni ke ri ke jongi ngai khublai ya fi ha ke teng ke jong Jesus Christ dan apeng jong fi dan apeng ke jing le jong jing em apeng ke challenges ke ba bon dan apeng jong fi dan apeng ke jing suk apeng ke jing kmen apeng ke jing pa ho shisha ke ba krahai ke jing em ke jong fi compare fi dan ha ke jing pang ne jing stom fi dan jing le ne fi dan apeng ke jing khu ke jong blai ki ke boro shu ai ngo ba ngin shu ai ngo ba ong ke tien ke jong blai ngin shu ai ngo ba namar bo blai udai ma u basan syari ki baro dai ma u ba control ki baro ba dai yang ta banga kren sha pangu jisu hi kai ngi ya ga wei ke jing kai ba ga ni ke singi ke wa ban kali pi ke ta ke jing kali ke ke bo briew de ban le shwa ha ke ji im ke jo pi sngo ya ke pi de ban le shwa ya ke thrai ha ke ji im ke jo fi ke ba kham dan kam ha ke ji im ke jo pi ke ba kong san tam ha ke ji im ke jo pi ka ba fi de ban le pin le ke pi ke men step pi lingo thrai ke ngan le ha ke singi ni fi thia da mi tru ngale yu ha ke singi bagum ta ke ka ba fi don ha ka jim ke jong fi don le se ka ta ka chim par khat ngan le ayu ha ka jim ke jonga nga kwa ban ong fi ka don na ka tien ke jong ble ya ka ba fi ha ban le shwai ka ta nga sngo ba ka ta ka di ka ba don kam tam ba fi ha ban le ha ka jim ke jong fi ka ni ka di ka kin tien ni ka ba jisu hi kai ba ka ni am ka di ka ba kong san na ki ba kong san tam ba bun ki breu ki ignore ya ka ne le ki ong han le yu em da sngo dan kam le si dan pring jong fi film tip ru ya ka ta ra ka ni ka sngi ha ba nga kra ni ka tien ka jong ble nga pen i fi ni ka khot em si sha ka long ka khot em ka ba kan da long ka ching ka khu si sha ka jing em ka jong fi ba ka ta ya ka bangal aklin dum ne ka ka ba fi dan kam ban le ha ka jing em ka jong fi ka ta ka ba fi dan kam ban le nung kong ha ka jing em ka jong fi u jisu hi kai ka ni ka wei no mathias no ba real ka khot lai pu lai bom ka banen kong fi de men le ka long henry fi ni wat chwai ki hima ka jong blai bat ya ka hop jong u ti ki ni ki baro on sa ai lang tam ha phi ka fi ha ban le shwa ha ka jim jong phi ka ka ta ka ba kong san tam ba phi ha ban le phi ha ban wat shwa mod bo nen kong ka ta kum ka first list sa ka priority list ka jong phi ne ha ka ta ka list ka ba don kam tam na ki ba don kam ka long ba fin wat shwa ya ka hima ka jong blai bat ya ka hop ga jong u ti ki ni ki baro on sai lang tam ha phi ka ta ga jing wat shwa ki hima ga jong blai ka mot nang kong fi wat shiu blai wat num wat ya ka bam ka di li trut ya ka mau ka ding wat num wat ki breu wat num wat ki ta ki spa jong ne ka protein rei to wat shwa ya ka hima ga jong blai ka ta ka ka ba don kam tam ha ga jing im ga jong breu bala daw la awat shwa ya ka hima ga jong blai bat ya ka hop ka jong u ya ki baro ya ka ba phi don kam ga jim ga jong fi utra unsa ai lang bat tam ha phi bu nang kong ga ni ga jim ga jong fi ka ba don kam tam ga jim jong ga dei bangan wat shwa u blai bangan wat ya ka hima ga jong blai fi sin fi sham yo blai ga jim ga jong fi pyo ka hima ga jong blai ka hima ga jong blai kam dei shalu shabneng de ka beneng ka wan ha ga jim ga jong fi de wo fin le shabneng de ka beneng ka wan ha phi ba ka ta ga de ka jing sup ka jing kamen ka hok ka jong blai ka wan ha ga jim ga jong fi sin bo fi yo ya ka tam sin fi la wat shwa ya ka hima ga jong blai ba fi sham ya ka ne ka hima ha ga hima ga jong blai ka don ka jing ka khu ka don ka jing kamen ka don ka jing sup ka don ka jing pen sle ka don ka bor ka don ka ikhtiar fi don kam ya ka Fila ban nyau, fila ban jeri kata ki kerteng. Ya ka ba fi don kam ka jim ka jong fi kita baro on sa ai lang tam ha fi. Deng ta film don kam ban khuslai ke fin bam ne fin khuslai ke fin di ne fin khuslai ke fin kop ka met ke jong fi. Ne ke fi don kam ban khuslai ke ta ke rode ka ba don kam ba fin bu shwa ka jim ka jong fi ka long. Ba fin wat shwa ke hima ka jong blai. Wat shwa ke hima ka jong blai. But ya ka hok ka jo. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Balala fila yo e ka hok ka jong blai ka jim ka jong fi. Fila yo ya ka hima ka jong blai but ya ka ne ka hok.
kata ka hok ga jong blay em kalong thik kum banta fi dei kinong shnong jong ka ri India fi dan ya ka hok ba fin yo ya kita gi aka ba ka sarkar ka ai ya kita kinong shnong jong ka kalong kum jo fi dan na ka hima ga jong blay kan pendap kan penbiang kan ai ya kita ki jing don kam baro ya ka ba ubreu udan kam la ka dei ha ka ba kenjamin sim na wat ha ka ba kenjado tadeng ta fi yo ka hok ka jong blay fi yo ya ka ta hok kum kita ki nong shnong jong blay fi dei kita ki breu ki bawlong ki khon ki jong blay fi yo ka hok kum ki khon tadeng ta khpaun ai lut api ya ka ka ba fi dan kam ya kam utrai la tip ya ka ta fi dan kam ni ka ba utrai la tip ya ka ta fi dan kam ya ka jain ko utrai la tip ya ka ta fi dan kam ya ka ka jem ge jong fi ka fi dan kam ne fi dan kam ki bai petrol bai yeng fi dan kam ya ka bai school khon fi dan kam ya ki jinglut ki babon la fi dei ki khon ki jong blay fi awat she u blay am fi kalalong ki khon ki jong blay am u blay am de khpa jong pi am tadeng ta kwa ba no ki fi nom kuslai ke ro am fi awat she ki hima ga jong blay bat ya ka hok ke jong u am yigini ki baro an sai lang tam pi Pagkababal ko ang ni namar katawar kuslay na kabanta ka bala shy na ba kata ka bala shy kan kuslay na kabanta laga jong tadi ta bunsin ki kuslay ya ka bala shy ka banja ka bandong de kwa banong if ai kata ka bala shy kan kuslay na kabanta healthy menta fi biang am yero itrai pio am ka jam ka sngi yero itrai pio ya ka jingthia man laga sngi ai ngo itrai pio ka jankop ai ngo itrai fi ni ka yeng fin ri ai ngo itrai hallelujah ngai ya ka juti fi dan entah ki kijat ki jong pi belai tar kita ki ma misya ai ngo you blay vio ke jan ko ban ka ai kata ran ke jong pi ai ngo you try pen saat ki jan pi ai ngo ding tang kwa banong fi ke ai ka ba u try unom le un ai lut haba fla bu nang kong shwa ya kata ha ke ji im jo ki fin wat shwa ya ka hima ke jong blay kata ka di ka ba don kam ya ka ba breu un wat shwa you blay bat ya hima ke jong bat ya ka hok ke jong ban yo ka hok ke jong blay kom ginong shnong fin yo lut iki baro bat de ta fla dan lupa ke hima ke jong blay fi dan lupa ka benengam kemulat kinada yap ro empin poi bi satai mar fla dan lupa ke hima ke jong blay tadi lau jisu hikai ong ko pa jong yu ba beneng long ba khoi kerteng jome wan ka hima jome long ka mon jome ha khandau kum ba long ha beneng to ai ngi men taru ijing bam jong hala ka sngi maaf lagi tengkang ki jungi ko bagi maaf kita ki belas niu wajib lah mi jing pen shoy ron stu maaf ki na ka bas niu na be jong me long ka hima ka bor ka buram ro hala ka ta amen dona ki ma ka jong blay ka hima ka jong blay ka wan api ba un ai ro ita ki jing bam ji man la ka ski ka bam ka kan jado ka bam kan jaman siep utrahi un maaf ya pi jing tengkang ki jong pi kuma pi maaf kita ki belas niu ya pi try un pelat je fine ke jing pen shoy ki babon un ya dai ka man sim ke jong fi bila de ban lech chatai sebadon ke jing pen shoy ru bleu kedat no ep hi shaga wei pat ka benta shaga wei pat ka liang shaga wei pat ke jaka fin lait na kita ke jing pen shoy jaka fini kendu ki briun pen shoy open kiar yu ki briun ke jim ke jong fi open kiar ya kita ki utra utep ba katakan long ke jing tim ya ke jim ju fi kan long ke jing ma ke jing men sap try ula pen kiar la yo shoy ke hima ke jong blay bre ka hok ka jong em ke jim ga de ke bo best tam ta de na kwa abnong fi what you blay ta ke de ke ba ning kong tam ba babel ka ong ke ta Isaiah 100% de khot ban riu ka ong to what you try kat ba fidang la ban shem you to kerpat you kat budang hajan what si sha fin shem ba ngai ha ba fi what you try fin shem si sha fi what you de ka down hot baro fin shem ba utra um deu jengai um deu beri um deu tau boleh menle la piwat unle jengai fi em piwat fin shambet batang ta sim fla shem utra ke ji im jong fi em kala biang kim kam jong kuslai ke tading ta bon na pleng jong fi pi pat itu utra fim pat ya shambal utra fim pat yo ke hima ke jong ble ha ke ji im jong fi ngas pa ban duai ke ni ka poram ta jong fi ni duai try ni ka por nga ingo e me ko pa ba try ke ni ka khubor ka long nam tan ki khon ki jong me ba try ba kila awat shwe ke hima ke jong me ka hok ke jong me try man ai lu ki ta ki e ke baro
มันไอลังตั้มยากตาก็ตรายกับจีเอ็มจงนี่คนกันด้วยงกับคู่ฟีก็เต็งกับจงจิสูอีเบกับกัมบะกับจงตรายอีเบกับจงเละพลากับจงตรายอีเบกับจงเป็นสแลกับจงตรายอีเบกับจงเป็นดับกับจงตรายเม็ดลาบัดสงีโอ้น่าอุบนายเชื่ออุบนายมันนักสแนมเชื่อกับสแนมพินีกับจงเละพลากับจงเพลกับจีเอ็มกับจงฟีปังฟินเคียฟิชิตัมฟินคลายบางไงฟิกระดูฟินสับปะโฮฟิลองกับสุกฟิบักแมนตรายน้องเป็นชายบอร์ชิชูอีพิรุพี่นางลองกี่บาร์โปรกี่บาร์แฮมมันชักรียุตรายมันก็ดอนโนดจงพีกันลองไปตั้งนักบันเตาตรายก็บุพินเละน้ำเตาตรายก็ตาฟินคเมนคำเดียตั้งก็พินยอนุตรายด้วยก็ก็บุพินเละยุตรายก็ตาก็ก็เป็นคเมนพลัดก็ดอนโนดจงฟีก็ด้วยตรายมันก็คู่นี่คู่นี่จงเมตรายเขาไปกินบุนึงกงยี่เมตรายไปกินวัดช่วยยาเมบัตั้งยี่เมชิเซียนไปกินละยอเมตรายกินละยอเลือดอีกบารองกันด้วยก็กระคู่ยี่ฟีบ้ากันด้วยก็กระคู่ยี่ฟีกองนี่ก็สงีตรายเลยอีกกำบะน้ำได้จงฟีหากแต่งจงจิสูน้องเป็นอาเมนบัดอาเมนอาเมนบุยกตันหนึ่งกองกับจิมกับจงฟีฟินวาดชัวเยวเลยวาดกี่มากับจงหอกกับจงกี่ฟาร์อนสายลังตั้มพี่นายลังตั้มปลัดมันยังกี่ฟิลานปานปลัดมันยังแต่กับพี่ขัดเบลมเละตั้มเนี่ยแต่unaiตั้มunaiฮัดโดนสไลด์โดนเงียบจะกระชิวเรื่องกระคุยฟิงกันสิกันดูพลิชัยสิ่งที่เขาพลิชิวัน